Parlok beej mata sajisin nga pediang subhai pi ha kanega channel banik blog. Ngati boro-boro pi jus ngotanat bahaban page ya video phone hapo kanega jela mekhalia ga jongi ki itagi breu ki bapau nam ha ga video phone. Kide kine arngun hi kide ki bapau nam ha hapo ga jela mekhalia ga jongi habai de ha ga phone video. Kibun baha ki breu ki bajus ngotanat ban page ha ga tuga channel lamjing shai channel ha ga jing aklang umarang ba bat madiang ya ga phone video. Henry haga jingya klat ga jongki haga jingya pra ga jongki pan akno lala ga jong ga channel pan pelaj video no lala ga jong ga channel kibun maha ki breu ki ba kim kwa ba umadiang bat maramba bakin ya klat no lala ga jong ga video bun baha ki pai ba ki ba kwa pan aklang umaramba bat umadiang Syam. Imedegi pang TV teh. Ndek cerah. Dia piawan dak ipan. Ya, wan. Oh marang bak teh nga ni sedil tu deka. Ka kita gua rolar nak nona. Oh. Syam kumna ya. Ngawan rolar. Mas dia tu rolar. Kia shit saya. Buang lah trik teh. Kalau trik lah pi saya tu teh. Pi ang ngati semua. Wadak mah. Dang ti semua pui na. Tapi ang nga bu ngapang TV. Buntung nu bahabu let perlok na. Pi ang nga bu ngapang TV. Tapi sedang tempuh teh. Sedang pun na. Sedang pun. Pick up sia. Wasyang lu. Kini ki arngur umadiang bat umarang ba kilong ki breu ki balapau nam ha hapo ga jelame khlia ga jongi kilong numbaruan habai de ha ga fini video kinang bah ban pen bria la ne ban pen menrki mo ban pen rki ya ki pai ba jong gari kasi gi jongi ki ba page ha ga video jong marang ba ki ba page ha ga video jong madiang kham tam le la da kini ki arngur ki ha ga ju ka video kat no ka jing itnat ban page ya ka jing ak ka jongki ki story ki biki ak khot ka de ka video funny henry ka ne ka jing ak ka jongki ka long ka badon jing mut bah ha ka juk ka bamanta Ano lang? Teo te. Pupin ka mo na ba? Si karkom ka bos ko kumran. Umarang ba ban umadiang ladaki aklang hakaju ka video ka mut ka video ke jongki ka long sisu ka bajanai kat kum haga cingpet ke jonga tong ini pet kendia Ko ang menat yo sa kum sini yo. Yo nga te. Yo nga. Chano pu. Yo nga kum sini. Pincur nga mar sendut ka sakrak ngal kni. Bum. Fur ting ora ngorong di sa. Ke tingar kendera. Wat kendera kum pencaur te na wat ngi. Citra pro. Umno ta. Yo nga wat batai start. Pu wat ni re. Chano pu. Pu de. Ngayo sa kum sini te. Deng no gan buong. Ubrau. Klim lock te kum no gan. Hay bro mlong ra ya halik siapa ramroe. Kisah. Sia. Ya. Kop sia. Sedang sepo kan? Sedang sepo. Ih, tak mun tahu. lada umadiang badu maramba ke aklang haga ju ka video ka best m ka video ka jongki to perlok ini page kendian lada umaramba badu madiang ke ak haga ju ka video phone kalong ka best chapapalan ka penia beach shisha lada kine ki arngut umadiang badu maramba ki snok tilang ban akano ka video komedi karukum keren berka jingle jongki ka penlong ya ka video ban internet ban sngotanat bahaban page kini ki arngur ki dei ki ba don sab ha ban penrekhi ya ki nong page ki ba bun bha ki video jungki ki ju viral bha ha kini ki sngi menta parlok be hato phis ngotanan bat phikwa ba umadiang bat umarang ba makin aklang biang ha ka ju ka video bakin yesnok tilang biang ha ka ju ka video lada kini ki arngur kin snok ti biang ha ka ju ka video banya aklang kamot ka jingkeren ka jungki kalong ka bebes bha ban page bat penrekhi ya ki pai ba ki bun bha ki bas ngeu benut haba kia cingai kumne iwe umadiang ban umaramba namar bagine ki arngut ki don ka sap ka talen ka pakerpang ka ublei ula ayaki ki video ki jongki wala ki de ki video ki ba funiru henry ki de ki video ki ba kerpang ba hakisngi menta ka de ka video ka ba hikayangi ki khun samla bat kum juru ya ki long kmi ki long pa ka video ka de ka komedi henry
ka video haba perkat bah kalong ka badon jeng mocisha lada umar yang badu marang ba ki aklang hakaju ka video pat hakaju ka channel katno ka jing sngo tanat ban pe ya ka jing kren ka jing khana ka jongki ki la bah ban pen shobit ya ki nong pet kai hapo ka jlame khlia ka jongi om don rang ba om don temen om don samla om don khna ka jing la jong madyang ba jong marang ba ban pen samar khi ya ki pai ba ki nong pet kalong ka ba bes pha nói thì tài giờ lại Buset pula lagi peling nang keruit baik. Amira. Baru sama. Kita sini nak si menangan saya pisang nak.